Hima Sohra hapoh ka jingïalam u Syiem Rangbah, i Bah Im Freeman Singh Syiem, bad u Syiem Khynnah Baremdor Syiem, ryngkat ki Myntri bad ki Executive Dorbar jong ka Hima, ki la leit sha Majai ha ka 17 tarik u Rymphang 2020, na ka bynta ban plie noh ïa ka jaka pynïeng kali kaba don ha Lailad, Majai. Kane ka jaka ïeng kali ka long ban pynrung ïa ki trok kiba shalan mawshun na Majai sha Bangladesh. Ka jingthmu jong ka Hima haba ka la plie khnang ïa kane ka jaka ïeng kali ka long ban wanrah ïa ka jingïaid beit ïaid ryntih jong ki kali kiba wan bad kiba leit. Namar ba katba nang mih ki sngi ka la nang jur ka jingdheng kali na ka por sha ka por ha kane ka jaka. Kumta, da ka jingdon jong kane ka jaka kan wanrah ïa ka jingkylluid ha ka leit ka wan, khnang ba ki kali kin ym ïeng pynkhapngiah shuh ha ki surok, hynrei kin ïeng noh ha ki jaka ba la buh. Na ka liang jong ka Hima, haba ïakren bad ka Nademiw Channel mynta ka sngi, ka pynpaw ba kane ka dei tang ka jingsdang kaba la ju buh thong la slem ban leh ïa kane, hynrei ka shu sah tang ki jingbuhteng. Kumta la ong ba ïa kiwei kiwei ki bynta kiba dang sah, ka Hima kan dang ïaleh ïa kaba donkam na ka bynta ka bha ka miat, ka kamai ka kajih jong u paid u hajar. Kyntien shuwa ban khap ïa une u ribbon ban ailad ïa kane ka trok ba kan rung ha jaka parking. Te ngan pynpaw ka jingkmen bad ka jingsngewnguh ïa phi baroh kiba don lang hangne, khamtam ïa u Syiem Sohra, u Syiem Khynnah, ki Myntri, Executive Member bad baroh phi kiba don kiba shim khia na ka bynta ka jingïaid beit jong ki kali kiba kamai nangne shapoh Bangla mo. Ha ka jingshisha kane ka jingplan ka jingthmu ka la don ha ka dorbar Hima la slem. Na ka jingud jingnam ki exporter, ki nongkhaïi kiba khaïi ki mawshun shapoh Bangla, namar ka jingthut ha ka leit ka wan, namar ka jingsahkut ka jingblock ka kali. Te ka jingpyrkhat ka la don bad ha ka executive dorbar kaba long ha 8 tarik mynta u bnai, la shim ïa kawei ka rai kaba skhem ba ngi ka Hima Sohra kan shna noh la ka jong ka parking ha kaba ki kali baroh kiba wan nangtai na Wah Japuh haduh hangne kin ïeng shuwa ka kali hangne, shuwa ba ka nangne kin leit shapoh Bangla. Bad haba ki ïeng la kyrpad ïa ki ba kin burom ïa kane ka, ïa nongpynïaid jong kane ka parking ha kaba kin hap hi ban kohnguh ïa ki nongpynïaid ki ban mih uwei hadien uwei katkum ka phang ka pali kaba ki dei ban mih. Te kane ka dei ka bynta ka rai jong executive dorbar kaba skhem bad lada don kino kino kiba pyrshah, don kino kino kiba sngew bym ïahap kane ka rukom pynïaid, ki dei ban buh da kano kano ka complain lane ka ujor sha kino kino ki bynta kiba long ki higher authority ba ngi pyrkhat ïa kata. Hynrei lada ki pynthut lyngba ki lynti ki bym dei, ka dorbar Hima ka don na ka jong ka bor ban leh ïa kum kita ki nongleh beaiñ. Tang na kine ki kyntien, dang don ki nongkren ki ban pynbeit, nga ai khublei ïa baroh, ai ba kane ka sngi kan long kaba jop ha kaba ki baroh ki exporter bad ki driver kali kin ïatrei lang bad ngi na ka bynta ka jingïaid beit ïaid ryntih jong kane ka khaïi ka pateng kaba leit nangne napoh India jong ngi ba ïaid lyngba ka Bangla kaba hapoh ka Hima Sohra, kan baroh kiba trei hangto kin bit kin biang. Bad kumjuh ruh kyrpad Blei Trai Kynrad ban don ka lem bad ngi, ban ai ngi ka jingkoit jingkhiah ban neh ba skhem ha ka met mynsiem ha man la ki sienjam jong ka jingim jong ngi kaba man la sngi. Tang na kine ki ktien, khublei. So, ai khublei nyngkong ïa i Syiem. Mynta kumjuh ïa i Bah Bibin Mai iba la plie kane ka jingïalang por. Kaban ai jingkren khyndiat haba ïadei bad kane ka parking kaban plie na mynta sngi. Bad ka long ruh juh ka por kaba hap ai nguh ïa u Trai Kynrad Nongbud Nongthaw ba la pynlong ïa kane ka bynta haduh kane, haduh ba ngin ïa poi hangne ka lynti poi suk poi saiñ. Kam don kano kano ka jingwit jingwa. Te haduh ba ngin pyndep noh ïa kane ka kam, ngin da kata ka lynti kaba iphuh iphieng bad kaba ïaid beit. Te sa shisien ruh nga ban ruh kajuh ka por kaba kumba i kren i Bah Bibin Mai ba long i dkhot jong ka dorbar syiem jong ka Hima. Haba ïadei bad ka rai dorbar, executive dorbar kaba la long ha 8 tarik bnai ba 2, 2019, 2020. Kajuh kawei ka rai ngi la shim ban pyntreikam kane parking namar ka long ruh kaei kaei kaba donkam shisha haduh katta katta. Namar ka shongsuk shongsaiñ, ki nongkhaïi khamtam ba kin ïaid beit ïaid ryntih. Nangta ki nongshong shnong kumjuh ruh ban lait kata ka jingjynjar ha ka leit ka wan. Mo, ha ka pang shitom khamtam lei ha ki por mynta namar ka surok ruh ka long kaba la khim. Te na ka liang jong ka hima ngi la, haba dei ba kane ka bynta ngi la pyrkhat noh mardor wut wut ban pynbeit noh kane ka kam. Te ngi la da kawei ka sur ngi la rai ban buh noh kane parking ne ban ïoh ban pynbeit shait shait haba dei bad ki kali kiba la ïaid ban khaïi shuh sha Bangla. Te kumba pynbeit kane parking ruh ngi la don da kita ki komiti kiba ngi la shong pyrkhat ba kumno ngin pynïaid ïa ki kali naduh ki nongkhaïi haduh ki nongtrai par, haduh kito kiba trai license haduh kiwei kiwei ki association ruh kiba don bynta hangto ba ïaid lang. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la bud ki jingthoh ki jingpyntip sha ki ba kaei kaba ki hima ki la leh. Te kata nga trai ka sa poi ha ki. Te bad kajuh ka por ruh, kine kiba don bynta hangne ai khublei ruh phi ba phi la poi lang hangne ban ïa sakhi kane ka dak ka sngi mynta kaba ngi ba donkam tam. Kum ki ngi kum ka hima ngi hiar hangtei ryngkat ki myntri kiba khraw kiba don lang hangne, ki dkhot jong ka Executive Dorbar kiba don lang hangne, kumjuh ki rangbah ki wan synran lang ngi hangne, ki wan ban synran ha kane ka bynta kaba ngin ïa poi sha kane ka bynta. Te sa shisien ruh nga ai kane ka lynti ka long ba nangne shakhmat ba ngin ym don shuh kata ka jingïeit shisien haba dei ka ïaid ka ïeng. Bad kane ka parking kan pynsuk pynsaiñ. Bad kane ka parking kawei kaba ngin sdang hangne ka long kaba hangne hapoh Lailad hi, hangne hapoh Syndap Tarpom kiba ngin ïaid nangne. Bad sa kawei pat ka bynta kaba hangtei hapoh branch office. Branch office hapoh Majai hangtei. Te kata ruh ïa ki lynti ïa ki kali kiba wan natai hapoh thaiñ Sohbar kin rung hangtei. Bad ïa ki thaiñ ki kali kiba wan napoh ka thaiñ nangne hapoh Japoh ter ter kin pynrung hangne baroh khoit. Te khnang ba pynsuk pynsaiñ bad ki na ka liang ki hima ruh ka la wanrah ki volunteer kumno ba ngin pyrkhat ba kan ïong kaba ïaid beit ryntih kan ym don shuh shuh kano kano jingwit ba khnang pynïaid naduh ba jaka rung haduh jaka mih bad hangtei hapoh ha jaka ban pynïeng ïa ki kali. Ba kan long da kaba itynnad da kaba ïaid beit ryntih kan ym don kano kano jingthut na ka liang ino. Te kajuh ka por nga kyrpad ruh baroh khoit kine association ba kan ym don kano kano kata ka jingsngew bakla lane sngewthut lane sngew khynñiuh hynrei ki dei ban rung beit hangne hapoh kumba ka hima ka la rai ba ka la buh kawei kata ka kyndon ki nadong shadong kin rung beit baroh khoit kin ïaid katkum ka lynti ba ki dei ban ïaid. Te na ka liang jong nga ngan ym don kyntien shuh trai nga la biang tang kane. Te nga ai ka sa shisien ka kyrdoh ïa phi baroh khoit khamtam ki nongkhaïi ba kan long kaba ïaid beit ryntih ba kan don ruh kan ïoh ruh kata ka jingkamai kajih kaba biang kaba bit ba phin khnang ba phin kieng rosong ha ki kam ki jam nadong shadong ki pateng jong phi. Bibi Rmai. Te kane ka long ka jingthmu kaba ngin wan plie ïa kane ka parking hangne ha Lailad. Te kane kumba ki la ong kine ka dei ka rai jong ka dorbar hi khnang ba namar ngi la ïoh ki ujor na ki exporter ba ka don ka jingbym ïaid beit ha ka rukom pynïaid kali ha kaba dei ba ki exporter ban export mawshun sha Majai hei sha Bangladesh. Te dei na kata ka daw na ka liang ka dorbar jong u Syiem ngi la pyrkhat khia ha kaba dei ba kane ba ngi la rai ban shna la ka jong parking khnang ba kan ym thut shuh ka ïaid ka ïeng jong ki trok kiba export ïa u mawshun sha Bangladesh. Te mynta ngi ïa sakhi lang ne da kaba nga khap ïa une u ribbon kum ka dak ba la plie ïa kane ka parking naduh mynta ka sngi.